Jingpule na ka kitab Genesis kalanong kabakhat kendai, kadakot katsan hadu arpo kendai. Andala kenjat shai menstem ki angel kilakin tu ya ulot ki ong, yeng jot yalam bag yala katanga, bad ki kun kenthe jumpi baro arngod, ki badon hang ni yo pisha bamdu, ha ka jingpen shitom ya kashnong. Henry ulet tur penban, kumta kita kibriu kila shimju bor na kakti yu ya katnga jung padya ki arngot ki khun kenthe jung ba utrai udang isin yu kila penmi yu bad kila bu yu shabar kata kashnong te enda kila penmi no yaki kila om to phet yam maphindup lajem wat kertiang din ni wat sange hangno ha kathem Top het bagsha kilum yo pisha thang ulot pat ulaong haki a em ko kenrat junga hakmi ushakri jungpi ula bensngo bha yepi bat phila le subun shibun e ban pellat yanga Henry ngamla ban phet yap shadu kilum yo ka apot kan lap yanga ban ngayam Hakmi katai kashnong hangtai kalong kabajan bangan lek pen bad kalong ru kabaren I ngan lek pet shatai hato kamlong kabaren kumta ngan lek im ulaong hu hakmi ngasha ya kaneru pangan om penjot ya kashnong baphi ong to le kloi ken to pet yap shatai namar ngamla banle ai hadu baphin da poi hangta te ka kerteng kata kashnong kalalong ka zoar kasngi kalami halor ka kendo haba ulot ulapoi hazoar te utrai ulapenslam da ukendok bad ka ding na utrai nabneng kalahyar halor ka sodom bad ka gomora ulapen ko pom ya kito kishnong ya ka them baro ya ki nongshong shnong jongki baro bad ya ki kenja bami baro halor ka khendo katnga ulot pade ba kadon hadin jungu kalakertiang dadien bad kalakala upayam lu te u Abraham ulalen dang step herngap sha ka jaga ha ka ba ulayeng hakmat utrai bad ulaped chapang Sodom bad Gomora bad chapang kari kabasha them hakmi katdem nagata kari kalakyu kum katdem na kapajwa ding kumta kala urlong ba utrai ula penjot ya kishnong ki ba hari them u Blei ulakin mau ya u Abraham ula penmi no ya ulot napdeng kata kajingjot haba ula penluko pom ya kishnong ha ki ba ulot ulashong ktien jong utrai kasam arpun riu kerkhot ar hadu lai pat khendai hadu khat ar to pethu yanga atrai bat to tenju yanga dokmi yen ya kado nun bat kaminsim jonga kajing I jome kaju lam khmat yanga pat nga im ha kajing shisha jome wat kendat yanga pat kinong pom lani ya kajing im jonga rengkat bat ki riu thrang snam ki badap da ki buits new ki ba ki khti ka mon jongki tang ka bam sap suda ngate nga yat palei to sius pa yanga to isen a yanga ka gajat jonga ka yeng schem ha ka hog ha ka jingya kindu upat ba ngan kirkhu ya utrai ka gospel kum Matthew bukhui kalanong ka bapra ka dukhot arphulai hadu arphu hinyo u Jisu ulakyu ha kaling bad ki sandran kila let rengkat baru kendet kal air ka bajur kalakhi ha ka duriao bad ki do kila stang ban phalo ha kaling Henry u Jisu ula yothya ki sandran kila let kersiu yu to pen em yangi ko kenrat kila ong ni layam palei phishap ting katne u Jisu ula jubab phi ki barit sat ka jingen nangta ulakhi bad ula hukum ya kal air bad ki do
bad kila jam jai baro kila lingo ngan ki om ubriu ayu ubakum une wad kaleer bad kido ki ko ngu ya u ka gospel jong utrai